Hagasngi baka perthai ka rakhi ya ka World Fishery Day kata ka arpoi trek unai wing arja arpuar ka Directorate of Fisheries kala penlong ya ka program kerpang na ka banta ki nongrap ki banagi district ba pher ka jilla kum shibanta ban pensotho bat ban hikai ya ki nongrap ki ba imja na ka kamri dok ha Hakani ka josi na kala ka Fishery Department kala ai da ki baik ki ba don sindok tha ban kit dok ha shaki laingot ki nongrap ki bla trei bha hakakam Kiba Kantop ya Arngot na Southwest Khasi Hills District, but Uwe na Eastern West Khasi Hills District. Hakane kasngi la wan ban shimenta da ki nongrap na keleng ka jela ki bala wan ra ban pen I bat bande ki dok ha na ki pung dok ha jongki. La yor ban ya kran bat ki katu ka ne ki nongrap ki bale thu ba ka kamri dok ha kalong ka ba imja bat ka ba pen yo nong yaki ha ki ba bon ki liang. Each and every day if we can eat this fishes also, it will help us in our health condition also more. Then this La yor ban ya kran bat uwe ni kinong rap na sangpung ubalaya thu ba kaleng ba ka jingri dok ha ulala ban yada ya la ukuba na ki knyang ki ba bam du ya ukuba da ki jingri dok ha ki ba bam kalai ki knyang ki ba penjulor ya ukuba mut ni rep ha langkha rep lambat ukuba bat ga dokha kamut na narut segembung ibu daga dokha ha pedeng ibu daga ukuba yarap ba sibun namar ba ha langkha darap kemut don gi khiyang ba bam ukuba yarap ba sibun namar bale ba ya tak khiyang mutana po ko di bam gi dokha kalong gumsa ha tu wan kalong gumsa thì yêu các bạn thì yêu mà tôi giờ được hàng gì cái đơn cái bông gì rồi hàng nghe trên nông gì buôn hả bậc cái quay bậc hàng chân như nông bậc xóa và hàng muốn tăng như gấp thì sẽ sebut jadi dekat itu bukan rang dekat dia tanda gitu anda mendapat hidup naik lalu Desember Januari Februari Maret April Mei June Juna dari par tung ke bah dengan lino kenika lagi kan yang jam hidup ha ludi kemud sedang tangkat nih hadirin si nuju punai bener ini yuk si kuah kemud yuk tementoy yuk ini naurap ya Hakani kasngi la penlong ka jinge kop khwai dok kharu ha pedeng ki dong trai ka tanat fishery ya ka balai shembenta song shet da ki babon ki rawan nasar ki balai yo ban khwai ki dok ha bakhya tam ka badan shi hajar laispa prapusau gram praspa gram bat sanspa san program Sanyo minute only 7 minutes come on who's the luckiest guy cameraman Nakaliang usilong mil ukur wak atian la yo banya kren bad uba David B. Karwan Lang, Assistant Director Fisheries, ubalay thu ya ka jing pentray kam ya ka Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. Kabala ay jing mantoy ya shibon ki nong rap jong ka jala bad ubala ay ru ka khubor ba ka kamri dok ha kari ka way na ki kam kabala ban pen im jay ya ki nong rap namar ling ba ka jing ri dok ha kala ban plat ya ka jala ban thiet dok ha na ki way pat ki jaka. To kani ketika sengi ka bangi rakhi ya kata ka World Fisheries Day, bat kani ka World Fisheries Day ka di ka bangla sedang na dusna ka jakatsan. Bat kum ka jella kani ka senam ko mentar ni rakhi ya kani ka World Fisheries Day. Bat kani ka sengi ki pendai ki program ki waper bat ka bangi khot ngobha ya ki katu kani ki nongrep ki jongi. Bat kham tam kani ka sengi yo ri ka lat ka bangin ai ya ka award na ka bantai jong kitu ki ba la tri bai ka kam bat ki bla penmi ki dok ha bat ka long ka jing mentoy ka yeng ka sem ka jong ki bat ka award ka mengi ai ka cash prize ka maspojar angkat bat ka mementos na ka bantai jong ki kum ka dak jong ka jing itu ka jong yaki ka jing presitom ka jong ki bat nalor kata ka ni ka sengi ru ngiyo e ka la ro ya ka bangin pendap wi ko kam ba kata ka long ka bangi yo e ka ban ai ka ni ka jing yarap yaki nong rep ki jongi kitu ki basa ajir kham tam kin yo e ka ni ka two wheelers with ice box but ikini ki lightly ki motorcycle two wheelers but with ice box ngi ban sa makani ka sngi ki balong shibenta na kani ka program ka bangi ngi Penteri ka menta ka Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana PMMSY jong ka sarkar pedeng bad ya kani ka sngi nalo kata ru ngi dan katu kani ki stall sakaba ki nongrep ki jongi
komisi benta nak ni jeng rakhi ru ngio ni kalat ka bangin peni bangin showcase su ya ki produk ki jongki bat khamta ma ni sengi ru ka proud moment ba ka jing sarong yang ni ka department ru ni sengi ba ka ni ki district apo jongka jelah ke jong ke east kasi district ang baka trout farm ka bangi don apo ka department nilayo ru ka ni sengi ka ban dia ya ki kat tu kan ni ki dok kha ki ni ki kha trout ki bangi ong bat kini ki dok kha ki bangi tangri tang kumbakat tu kan ni benai mentang ni wata na du benai April ban ngio ban dia no kan ni ka sengi komisi benta ni ka jing rakhi ya kan ni ka World Fisheries Day bat komju ru ya kan ni ka jing dok san host nem jong ka jing yo yang ni ka jelah ka bapura bat kini ki trout ki dok kha ki bakam kerpang batani kasi kalong kabang isu tungkum ka basu showcase kendian ha kabangi o ya kaban dia bat katu kat ne ru pangin peni ru ya kani ka hakani kasi dum sebentar bat nalon nang taru ngidon ru katu kani ki produk ki bawan ra daki nong rap ki jongi na po Karo Hills region hakani kasi kabangi display bat ha ka por ni seal bangi dia ya kini ki produk ki jongki ki bawan ra na po ka ki Karo Hills region kini ki long katu kan ne ki bentalan ki program bat ni hakani kasi ru ni ai ru ka jing puni tu ran ni ka facilitation ru ya ki kat armut ki nong rap ki belayo ya ka national award agini ki benai ki bladem nanti napo ka Directorate of Cool Water Fisheries Bimdal bat kum ka jing itu na kalian ka department ya kiru agini ka singi pen ko borom lang yaki da ka cash prize bat ka mementos da ka benta jongki ya kini ki nong rap ki bangi jit hani ka singi ka bangi ai ya kata ka jing pen itu ya ki la ni ka jing pen ko borom yaki kalong ya kani ngi pen song nong rim na ka report bat ka write up ka baki district kilapa ni kini ngilalum na ki district baro aga baki district officer na ki district baro karwi telihi kilapa ya ki list jongki beneficiaries ki jongki rengkat bar ka write up bar kani ka write up kalong ku kilapan i ya kar kom tre ke jongki bar kham tam ya ka jing pun mi ke jongki na kita dipung ke jongki bar kham tam ya ka seal ka baki yo bar kum ju ru ya ka jing mentoy ka bami nang ta ka baki lalapan support ya kilap jongki ya kisem ke jongki bar halo kata ka nong rim ngisem ya ka production na kini kilai na ki ka benengkong ka balai bat halor kata ka nong rim ki pension nong rim ru ya ka nika award ka bangi ai ka ni singi ki niki bayo award ki de na ki lightly ki district ka we na po Ribhoy district nang ta ka baar na po North Karo Hills district bat na po Southwest Karo Hills district to kani ka sibenta kan lani kum ka kubor kani ka singi ka bomentaru tinga syudan ban pensengau ro kani ka por bat ka we ka jing penslor na ka mentai jong kiru kalong ba kani ka singi ru ngilayo ru ya ka ban sam ya ujung bam dok kha ya ki katu ka nong tin ki nong rap ki bangila jiet ki bangila identify da ka jing trelang bagi district officer ba kini ki jing bam ki bangila yo ban sam cheki ru kani ka singi ka bomta kalong ba ngiyo ru ya trelang ru kani ka singi kum ka sibenta ba kani ka Central Inland Fisheries Research Institute of India ya kani ngilayo ini jing rap katu kani unu ujung bam ba ka sana da ka sifri ba ka sifri kala ai shangi ba bangi as ai kum ka jing rap na ka benta kini ki nong rap te ba ka kubor kani ka singi na ka benta ki nong rap ki jongi kalong ba ka jing tumu ka jongi kalong ba habangi rap ki nong rap ka jing tumu ka jongi kalong ba kumno ban pen im jak po ya ki ne ba kan ya rap ya ka yang ka sem ka jongki par halo kata ka nong rim hi kalong ba ngiru habangi ai ka jing rap ka jing tumu ka jongi hi kalong ba kumno ba kan ka kam ka baki ken tre kan long ka jing muntoy ka banta jongki ba ka yang ka sem ba kham tam ru kan kan tiu ya ka jing pemi do kha po ka jela ka jongi ka bangi tip hi ru menta hi ba ka babun hi na ud ka do kha ka bangi don kam ha po ka jela ka jongi hi ka de ka brangwan na syaba jong ka jela ti halo kata ka nong rim ngi ko ban pensulur ten re ka kam baro ka syong ha ka ti jong ki nong rim kala kinong rap ki tresitom ki le bhai ka kam hi ngidon ka jingai cross cam hi ba kani rap yaki kan improve ya ka live liver ka jongki bat komju ru kan increase ani kan penbun ru ya ka production ani ka fish production jong ka department menjong ka jelahi jong hi ba ko we namar ba habang ipe ya ka jingdon kam dok khai ka babun kawan sabar bat bang khenye ka pisah ka batu hi na ka jelah ka jong sabar aga jingai dei tang na ka benta ka dok kharu kala poi de ki spa kro man ka snap ya halor kata ka nong rim kalong baladang nila ban bat lani kata ya kan ban control kat tu kat ni kan pisah bahkan cakap bahkan tu sabar kan long ka jing ku na ka benta ki nong rap ki jong hi pok ka jelah ka jong